Ni ko por so bangan duain da zongphi iwe pi we sa nang tho ya kinu ki mat Jingduwai zongphi ki comments ki ba po ngan yo ban puli bat ban Christian Jingduwai da zongphi pala phim pat yo I jubab ro henrei upkermen be hotrai ngai be utrai un jubab hakapor ke jung sa jubab lot ek jingnon kam ke zongphi baro hani ko por ngan pinkan mau shwa ya ki kular ke zong U Blei na kabenta zong ilang baro tung ini puli bat ngai ki kular ke zong U Blei ni ke sngi nga kwa ban pinkan mau ya ki kular na kabenta kita ke ba sheptieng ya utrai ki briu ki ba sheptieng utrai ki don ki kular ki zong U Blei na kabenta zongi baro tung ini puli bat nga menta shwa naka kitab proverb kalong ka ba khat khandai ka khot ka ba arphulai kong kumi ka jing sheptieng utrai kalam su ka jing im bat uta ha uba ka don unne ka jing hun un om penwan ye ka jing sniu ha u kata ka kular ka zong U Blei na ka benta zongphi bat zongi lang baro ka jing sheptieng utrai kalam su ka jing im kita ki breu ka ba sheptieng utrai onom wan ka jing sniu onom wan ka ek ba pen sniu yaki ong ka tien ka zong U Blei ka jing kli ka long hatungi sheptieng ya U Blei ningi sheptieng yaki ka jong ka perthai don ki ba sheptieng ya ka jing pang ki sheptieng ya ka jing sniu ka jing sheptieng yaki ki henry ka jing sheptieng ka ba dei ka ba de ban yo Jaka hapo jong ajong pi ka long sheptieng you try sheptieng you try la de pi sheptieng you try kan wan ka jing im ha ka ying ka jong pi de pi sheptieng you try onom wan ka ba sniu ha ka jing im jong pi ong ka tien ka jong U Blei tungan puli biang ni kitab proverb kalnong ka ba khat khandai ka khot ka ba arphulai kong gumne ka jing sheptieng you try ka lam su ka jing in onom pen wan ya ka jing sniu ha u snam onom pen wan ya ka jing sniu pen wan ka wan pen ban ka jing kerku ha ki te ka ba sheptieng you try ka jing kali ka long pi sheptieng ni em you try dan bun ba ki kun samla ki bom sheptieng you try ko ki kun samla la pi kwa ba U Blei un pen em ye pi un kerku ye pi ba ka lawe ka jong pi kan pernai sheptieng you try nang ni shakaman ai ba ka jing sheptieng you try kan yo Jaka ha kan do nod ka jong pi nang ni shakaman tung ini pulis isu bat ngas ki pat ki khot bible ka ong kom ni ngam suk we baro u sheptieng ye u ba ya e kalenti chung u suk we baro u sheptieng you try u ba ya e kalenti chung u ngam ka ni ka ting ka jong U Blei kong suk we baro u sheptieng you try ka kentin suk ha ka kentin pareng ki ong bless ka umon on kerku ya we baro u sheptieng you try pi sedang ban sheptieng you try ban sheptieng burom you try nganoi pi ka ban bot pi ka dei ka jing kerku ka jong U Blei kin bot ka jing im jong pi to gini puli si ban ngas ki pat ki khot bible ka ong kumne ha ga kitab sam ka ba sispa khat ar ka khot ka baning kong pan suk utau bri u ba sheptieng you try u ba sngoba shibun ha ki hukum jong sngab hang neru ka ong suk utau bri u ba sheptieng you try u ba sngoba ha ki hukum jong ka mon on kerku you bri u ba sheptieng you try on kerku ye ka bri ka ba sheptieng you try on kerku ye ki kun samla ki ba sheptieng you try on kerku ye we ki ba sheptieng you try galon ka jing kerku ka ba bot ka ba wan ha ka jing im jong kita ki ba sheptieng you try tong ini puli susu sa ki pat ki khot bible ka ong susu kumne ha ka kitab sam ka ba shispa khat san de khot ka ba khat lai on kerku ye kita ki ba sheptieng you try ki ba red bat ki ba crowded snap on kerku ye kita ki ba sheptieng you try ngi wat jing kerku ngi kwa ba U Blei kerku ngi kwa ba ka kam jungi on kerku ngi kwa ba ka jinga dei jungi on kerku ngi kwa ba ka lawe ka jungi on kerku anoi pi ka kular ka ktin ka jung Blei ka ong on kerku ye kita ki ba sheptieng you try pi page ki bri ka jung Blei ka bible ki Daniel ki jung David ki jung Shadrach Meshach Abednego ki jung Job ki jung Joseph ki jung Abraham baro ki shekri ki jung U Blei ka bible haba ki sheptieng you try ya ka jing im jong ki la kerku om tang bala kerku ka jing im jong ki wat ki jing ki ba ki madro la pelat no pikan mau ne ma bu Daniel la tap you ha krem ji ki sing henry da ma bu de bri bu sheptieng you try la sei u da krem ji ki sing pikan mau you Shadrach Meshach Abednego ki bri ki ba sheptieng you try wala da tap ya ki ka lawar ding ro
Henry la pelat yaki na kata kalawading. In mau jogu David beriu ba sheptieng utrai wala la bet thong yu umat sibon ke jing jar la bet thong yu do Saul usim jog Israel namar bo sheptieng utrai u Blei pelat yu na kita baro. Bikin mau Joseph u beriu ba sheptieng u Blei wala la ben yu la set bendi yu la penjenjar yu dek hinmen ke para ke jong namar bo sheptieng utrai. La kerkhu yu la pelat yu la kentiu yu la pendan buram yu. Ibriu ki ba sheptieng utrai on kerkhu yu ki but om tang ka jing kerkhu kan wan on pelat yu ki ru na ka jing na ka jing sniu ha ka jing im ki kalong kum ta ya piru ha ba pi sheptieng utrai ha ba pi jet ban sedang ban im ka jing im ka ba sheptieng utrai om tang ka jing kerkhu kin buat yu pi utrai on pelat yu pi na ka jing jenjar na ka jing sniu na ka jing ka ba pi mat hadu mentaru utrai on pelat yu ki tu baro lada pi jet ban sheptieng utrai nang nesha kaman tung ini pulis shu ban nga segway pat ki khot Bible ka ongkum nes haga kitab Psalm ka shi spotlight ka khot ka kat way ka ba crow kat ta ken ka jing snei jong u kan long ha ki te ba sheptieng u ka ba crow kat ta ken ka jing snei ka jong Blei kan long ha ki te ba sheptieng utrai kan don ka jing snei ka jong Blei shisha ka jing ba bat ka jing snei ka jong mekin boot yanga ong David baro ki snei ka jing im jonga haba pi jet ban sheptieng utrai haba pi long upriu ka ba sheptieng utrai kan boot ka jing ba bat ka jing snei ka jong Blei crown ka jing snei ka jong Blei hagita ki ba sheptieng utrai ong ka ktien ka jong Blei kaumot la de pi don ha pedeng ka jing jinjar ki jingale juga jing im ha pedeng juga jing ma ha pedeng juga jing do jing kermen kan wan ka jing snei ka jong Blei kan crown ka jing snei ka jong Blei haba pi jet ban sheptieng utrai tungini pulis shu sekebe pat ki kular ke jong Blei ki ba Ukraine ka bata ki ba sheptieng utrai ka ong shu komnes ngam haga shiti ba ar koren ka long ba nyeu ka khat baning kong on penjanai ye ka jingkho ha ki ba sheptieng utrai onang penjanai orang penkho orang pentumai orang penkubor orang pensle ye ki ba sheptieng utrai ka wat kum ta gen kami dia pulis shu haga shiti ba ar Timothy ka long ba ningkong ka khat ka ba nyeu ka ong komnes ngam Henry U Blei shem la aingi ka mensem ka jing sheptieng Henry ka bor ye ka jing ye ka jing le adkar ken pia ki brio ka ba sheptieng utrai U Blei un ai he ka bor un ai ki ye ka jing ye ka ban shopno ye ka jing sniu baro la de ka jing Blei ka dap slay po jong phi ka jing sheptieng perthai kam yo Jaka shu mar ka jing kan shop ye ka jing sheptieng baro ka jing ka be no ik rengkang baro ang ka ktien ka jong U Blei ka jinglong adkar kan yo Jaka ka jing im jonga jong pi habangi jet ban sheptieng utrai habangi sheptieng utrai ka jing sheptieng perthai kan ria nangi ka jing ngai kan roi krhai po jongi bat ki kamba utrai kan ja ka jing im jongi tumi dia pulis shu bat nga sekwe pat ki khot Bible ka ongkom ni haga kitab Psalm ka ba shispa sabusan ka khot ka khat kandai un pendap ye ka jing kwa jong ki ba sheptieng u un sngo ka jing lan nyar jong ki bat un pen im ye ki ngap haki ba sheptieng utrai un pendap ye ka jing kwa jong ka donot joki ye ki ba sheptieng utrai wong an pendap ye ka jing kwa ka donot joki kabut un ai ye ka jing kwa ka donot jong pi aslem pi la kwa ba iki khon jong pi kin kalabamon ba aslem pi kwa ba ikurim jong pi kin kalabamon aslem pi kwa ban khia kran pi kwa ba ka yeng kan don ka jing song sok song san pi kwa ba kalawei gi khon jong pi kan pranai le se gi samlan pi kwa baka jing im jong pi kan long bla kerku kalawei gi jong pi kan pranai U Blei wong on ai ka jing kwa jong ka do nu jong kita ki ba sheptieng utrai la de ki lenyar U Blei un sngo ko mot la de ki dwai la de ki khot kerpat U Blei un pai ktien ni ka jing non kam jong ki un jubab ni ka jing dwai ka jong ki tu kan puli biang ni ka ju ka de khot ka ong kumis kam un pendap ni ka jing kwa jong ki de ka sheptieng un sngo ka jing lan nyar jong ki bat un pen em ki utrai un pen em ka yeng ka jong pi ki khon jong pi utrai un jubab ka jing dwai ka jong pi utrai un ai ka jing kwa jong pi haba pi sheptieng utrai ka kan bun ba ki breu ki ba dwai U Blei tang ba ka don jong ki pat ka klem sheptieng U Blei manoi pi ba pi kwa ba di ki kamba ai ba pi long breu ka ba sheptieng utrai Pinyo I baka jingduai ka jongpi Pinyo I ki kamba nang nesha kaman baru dah ye daga jingkwa jongpi haba pi pilong ki ba sheptieng utrai
tongin puli biang ni kitab proverb kalong ka ba khat khandai ka khot ka ba ar pulai ka ba ngala puli mene ka jing sheptieng utrai ka lam ka jing im onom one ye ka jing sniu hau ka jing sheptieng utrai ka lam ka jing im habong ka jing im ka ba kren ye ka jing penkhia ye ka jing pelai ye ka jing pentmai ye ka jing kerkhu ka jong blai ki kamba ka jong blai kenja ka ka sheptieng utrai onom one ka ba sniu hau kanom one ka ka ba sniu hapi haba pi bat banga bat mangilang baro ni sheptieng ya utrai ai ba ka jing sheptieng utrai ka dio jaka po jong jong pi don apling jong pi ong ni kumnungan le bagan sheptieng utrai shim ka senjam jo ka jing kalabomon pediang yo Jesus Christ kumunong penim ha ka don ko jong pi utrai wengno ya ka jing sheptieng pertai na pi unbu api ka jing sheptieng yo uhi ka jing sheptieng yo utrai haba pi IT ka jing im jong pi ho utrai la di pi pendem ya la di ho utrai pi sedang ban le ka mon ka jong oblai ka jing sheptieng ka jong oblai ka sedang ban yo jaka api but pi nu I ki kamba ke jing kerku ka jing pelai ka jing pentumai ka jing penkhia ka jing trai ka jong oblai kan wan ka jing im jong pi ba de ka yeng ka jong pi nang ni sakman on kerku ya kita ke ba sheptieng yo utrai on ai ya ka jing kwa jong kita ke ba sheptieng utrai on pelat na ka ba sniu ha kita ke ba sheptieng utrai ki breu ke ba sheptieng utrai ki jing kerku gin wan bat ublain pelat ya kiru na ka ba sniu ong ketien ka jong oblai ya nang ni sakman manga phite yang in jit no ban sheptieng utrai bat kiar na ka ba sniu nang ni sakman ublain kerku fi kan duai na ka ta jong fi iwei pui hari ka por kupang awan akmat sume ko try lingbo Jesus ngawan ban duai na kabata iwei piwei ki ba sa score ka ktin ka jome hagari ka sngi ko try yo don na pding jongki ki bala ya haki ei ka jong ka perthai men say no yaki ko try men pinpoint no yaki shami hi ko try Jesus oblai yo don ki dukhot jo ka yeng ka sem jo ki khon ki kti ki jongki ki babut ik lenti jong soitan ki babut ik lenti jo ka perthai ki ba ya haka lenti jo ka jingdom men wengno ya kita ko try na kata ka lenti jo ka perthai na ka lenti soitan men wengno yaki men pinpoint no yaki ka lenti ka jome kin sedang no ban sheptieng ya me ko try pendap no haka de ka donut ka jongki de ka jing sheptieng ya me hi ko try Jesus oblai kin sedang ban sheptieng burom ya me kin sedang ban ihe ya me kin sedang ban pai khamat no shame ko try Jesus oblai try men tray ka jing tray ka jome ka ban penkelaba mutlut ik de khot jo ka yeng ka sem jong I wei pi wei ka ba sha score ya ka ktin ka jome ne ka por ta il ka donut ka jongki ko try penluet ida ka donut mau oblai men klongo ida ka donut ka sniu na ka donut ka jongki men klongo ida ka donut mau na po jongki men ai ke ida ka donut ka tumai ka donut ka kunjaman sim but men bu ha ka donut ka jongki ka jing sheptieng u try men pendap no ha ka donut ka jongki de ka jing ie de ka bor de ka jing le adkar ko try Jesus oblai ko pa men wengno ya ka men sim jo ka jing sheptieng ke jong ka perthai men wenglut de ka bukum kata na po jongki ko try and Raymond bu ha ka don ka jongki ka ya ka jing sheptieng yo try ko pa oblai ai ba ka jing sheptieng ya me kan yo jakano ha po jongi lada ni sheptieng me ka don ka jing kular ko pa oblai namar ka Bible ko ong kini ka sheptieng yo try on kerkui ki on pelat yaki ne ka sniu ko try Jesus oblai ni kwa ba me menang yo ba nang kerkui ki me ni kwa ba menang yo ban pelat ing de ka sniu bat ya rap ing yiru oblai bangin sheptieng buram di me ngin sheptieng ya me ngin le ya ka man ka jome ngin ko ngu no ka ktin ka jome nang me shakmat ko pa oblai nga duai ko try na ka banta ke diba yo sngowi ne ka jingduai ne ka por oblai thau thmai ka yeng ka sem so ke don ki khon ki jongki ki ba chate haki drugs ka kiat haki ganja ka jing aurea ka jing len ka tu ka ba thim ka jinglong ka ba bitar ka ba kong ka jinglong ka ba ya le prasha ki kmi ki khpa ka jinglong ka ba dom bitar ka ba le kulmar ki jinglong ka ba sniu baro na ka kerteng ka ju Jesus Christ kawan persya di kaman simbaman nga be nga shop nga dumak di kaman simbaman daga kerteng ko Jesus nga be di kaman sim ka ba dikiat nga be di kaman sim di drugs nga be di kaman sim ka ba aurea ka ba klim nga be di kaman simbaman ka ba perlong ki bakin duki ka ba ka perlong ki bakin sniu jinglong ka ba perlong ki bakin le ka ba sniu nga be
be ida kaman sim syukur da ka kerteng ke Jesus Christ da ka jim joki ko try kan no ka addiction ka bate ko kum yaki ko try long bala pelat no la pendukut no da ka bor ka snam ka kerteng ke Jesus Christ ablay ko try kta ya kita ki badan po rehab center go pa bakin mat ika jing pentmai ka jome ko try kta ya kita ki try ki ba la jot ka jim ko try bakin Diang ye mekin kelabumut kin paino shemekin wan paino sheme go try iway nang ne shakmat ko try Jesus like kan wan ka jing pentmai ka jome kan wan ka jing taut mai ka jome kan wan ka jing pelai ka jome ki na ka snew baro iway go try Jesus like ko pa Blake ta igi de khot juga yeng ko try Jesus like ta igi kimi ki pa ki bom pat kelabumut kin poi shu ka jing kelabumut men weng ka jing long ka ba thok tim ka jing long ka ba ablay ka ba ya maya niya ka ba ya le persya ablay men wengut ika jinglong baman baro ne ka jim zonki ko try Jesus ablay ko pa kta ablay ki rangba kta igi long kpi kta igi samla kta igi knaret hadu ki badang red ro ablay try kanu ka do ka jinglong perfect ka ba sno aki long bala penjat pen prano daga kerteng gitu Jesus Christ I kan hap kan do kan damno ka snew ka jim jonki ko tran Jesus ablay men bu ha ka don ko jonki ka jing sheptieng U Blei pendap Sngi U Blei ka don ko jonki ko tran pendap iki ka jing start ka jome pendap Sngi A ki ko tran pendap iki do men sim ko men rung po joki men Trai ka jing Trai jo ka jing pentumai ka jing penkalabamut ka jing tautumai ka jing joki way ko tran Jesus ablay tay me ka long hing ka long sem ka jonki ko try tay ka long ying ka jonki ko try wala mi ka jinga smooth jing mod ka jing ka jing long ka way pen ba pat ka jinga day ka joki shing si sem ko try ablay kar khu wat ki try ki persa krem kar khu ki khon kar khu ki quick siu ko try kar khu ki hinmen ki para ki kmi ki khpa kar khu lot baro ki khot ka ying ka sem ka jonki ko try Jesus ablay try tap da ka snamu Jesus da ka ying ka sem joki try nge kreni ka snamu Jesus kan tap yeng ka sem joki kanu ka Jaka ka baki like ki wan ne ka ski long bala tap no ka snam jo Jesus Christ ka lenti ai ka joki ka Jaka ka baki don ko try ya dai ki ka basne ko try ya dai ka basne man weng no ka jing sne ko jing thala ka jing joki ko try a blay ko try Jesus ablay ai ba ka jing kirkhu ko joki kamba ka jing polite ka jing pinkia kan wan ha ka jing joki ko try Jesus ablay don ki ba thia pang don ki ba don hapning ka jing shitom ka met kanu ka bod jing pang ka badang snow ha ka met ka joki na wan persya daga kerteng ke Jesus Christ daga jingpang nga be nga shop ka dumak daga jingpang kan mi kan kenria daga jingpang daga met ka phat ka joki nga penbana to pinlong bala pen kiano na do daga sngi daga bor daga jingam snam daga Jesus Christ kren ka jingkia kan wan haga daga rendang daga shadem ka kpo haga try kpo haga kli ka score ka khamat haga rendang haga terpeng ki singkai haga lebong ki khosiu ki kejat hagi kti hagi dikotmet baro nadu kli adu kejat long pi bala pen kia to ka snamu Jesus kan sat itu ka jingpang ni ka met ka jonki ko try na be itu ka jingpang jing crow ni ka met ka jonki na be itu ka jingpang cancer kan mi kan ria ni ka met ka jonki na be itu ka jingpang try Jesus ni ka jingpang stroke ni ka jingpang gastric kan no ka jingpang sinus kan mi ka ria na ka met ka jonki ni ka kertengu Jesus ka jingpang try Jesus jaundice kanun ka jingpang basniu kan mi kan ria no daga kerteng ka Jesus Christ naga met ka juki palai lui ka jing pensle ka jome kan tuit no aga met ka juki ban penkia eki ban pentmai eki pendap eki daga jing sok daga jing kemen daga bor ka jome ka try kan tuit no aga jing im ka jongki ka try Jesus ablay kerkhuru ablay na kabanta ki ba try ki ba tray kta kamai ka ji ka eki ba ki tray ki kta na penna ba kin roi kin manba kan sedang ban kiim ka kamai ka ji ka kin yo nong ka try ra kan tiu ka jing yo ka jing try ka yo ka kot ka jongki ka try Jesus ablay pen yo eki ka try kan dan ka jing yo ka ba bon nang desha kmat ablay kerkhui ki kam ki kti ka jing tray ka joki ai jing start ka eki ka ba ki tray kan sei so kan manba kan roi ka kam ka ba ki tray kan manba ka kam kerkhui ki bomdan kamru ablay ai jing start ki ai kam ki ko try yalami ki kalenti ba ki yo kam yo jam pa me ki breu ki ban khot ki ba ya tray lang ka kam ko try Jesus ablay ko pa
yada na ka jing sngi na ka jing le ran na ka no na ka jing ma jiman sao iwei pwei na ka sngi ka ying ka sem chuki shimti ki khon chuki shimti kurim chuki ablei kin men ki parai ka chuki mei pa chuki ki persa kurim ki ksiu ka chuki ki khlung ka chuki baro shimti lot ablei ko trai ablei men sumari ki wei pwei na ka sngi men dor kat makibat ka ying ka sem ka jong ki ko trai alami ki ni ka sngi hikai ki ni ka sngi ko trai nang pen sat bo nang pen roi jingai pen roi ka jingai ko trai nang pen sle ki nang pen ko bor ki nang pen klan ki ha ka jinglong men sim ka men sim ko bat plot kan kopi ka bor ablei ka ka bat thai ka bal white ka long bal weng no ka jing pen sat bor ka jing pen thmai ka jing pen ko bor ka jumi kan wan ka jing pen sle ka jumi kan wan ka ying ka sem ka jing em ka jong ki ko trai ji soblei ka trai pen sle ki be shakri ni ka sni pen ko bor ki nang pen klan ka jing shakri ka jong ki nang ai jing start ki nang long ka jing khui ki wei ko trai ji soblei to ka jing bha ka jing snake ka jome kan nang ni boat ka jing em ka jong ki ko trai ji soblei trying a dry ablei ba me try men shem snow bhanga pen banai ka jing shem snow bha to philong ki bala shem snow bha no do try nang ni shakman to ka jing shem snow bha ka jo blai kan wan ka jing em jong phi philong ki bala kerkhu philong ki bala penkhia philong ki bala penman bhano nang ni shakman philong ki breu ki ba roi ki ba ruspa ki ba klan ki ba long ka jing kerkhu nang ni shakman philong ka jing shai pen ka prothai ki ba dom nang ni shakman ko try kerkhu no I wei pe wei try rap ki ba kin im ka jing im ka ba sheptieng ye me ko try ai ba ka jing sheptieng yo try kan yo jaka ka do no jing I wei pe wei ha ga diga sngi men le ki kamba ko try nga ai ngu ba me sngo ka jing duai me jubab ka jing duai ha ga diga por shamelong ka burom ka jing ro ang ai ha karte ko Jesus Christ ba nazang duai amen amen ublen kur khui phi ne ka sngi ya ga diga sngi in ai jaka ka jing sheptieng yo try shibun ka jing kur khu kin bot ka ba sheptieng yo try hagi ba sheptieng u try kay ka ba ki kwa ka do non u blei un ai ki hagi ba sheptieng u try un polite ki de ba snio hagi ba sheptieng u try kan wan ka jing pen im haga yeng ka sem ka jongki u blin kur khui phi yangin kiat na ba snio yangin sheptieng u try yangin le ka man ka chop blai haga de sngi u blin kur khui phi de sngi blai sumari phi de sngi nakam ta ka buram ka chop blai amen amen